Ti kum mga juong ngihap banlong careful ya ka ke pangikren. Number 1. Number 2, wat da kayeng shariru kalaban bat kala ya ka recommendation sya kata ka vendors committee kala di ki kendon ki balong syai kadar bat hoot kinong syong snong halat yung kra bat kinong wan yo nong wan school nong wan tray salai kra kadon kandid kajing ang nut ban yo bangi solve no ya kani ka problems jong ki hawkers tikum ka MLA ka batip yala ka jong ka mandate ngin up ya kata ka instructions ya kata ka kendon but ngin penbed ya kini kikam kumbala batha but nakapor siya kapor ka MLA jong kalat kra ka dorbar lat kra ka seng samla jong kalat kra pulut ilaya kren siya kren but representative jong kata ka vendors committee ubade CEO nilaya kren yau jo ubreu nomor udairu u acting director la danga bakla ngim kwa banya kren tam ndrei ngi up ya kata ka sngi kaba ya kanehi ka problem on sa penbet but on sa wanra ya kata ka jinghun ya kalit ka wan jong kinong snong jong ka constituency ka jongi namarba hap ban penbet la kular ban penbet la pen ingi ya kata kalenti kumno bakimut penbet ngilaya ben boro ar lai momla ngamngen bada kacing bamla up ngin pen klumare kani kakap ngila up kata kan kumno saban up sakandit Andre kacing up kajungi kalong kacing up kabadon jing kermen ngim kwa ban pen mong yanuru ngim kwa ban pen susi yanuru Andre ladon kam ya kalat ukra bakan yo ya kacing ya ben jong kalet kawan kikali kapaking haporo shilenter jong ka main road ka jongi ngingim day ka community kaba kwa banle ikano ka balong bean but ni kermen baya kani ka kam kinse penbet no but min sayo ya kata ka jing ang nur ka jongi kung kinong kra manginyo biang ya kisurok kilenti kisakin kijongi kumbangi judon nano men barip kanang makanum don syu kani kajing deheng kali ka bam mla pan budur ka footpath ka rewen yat ki pat ba apun don kam no de kiwe kam long fe ndre ngila ongru baka relocation ka take away na kithong mangi kinong snong ngikwa pan kentu ya ka sarkar bakan simti ya ka mla pan syube mla pan syuri pan syu le ra kabor thombor ngim kwa ngin pen ya ka megalia bakalaj umkra ka de ka snong ka tibriu tiplay bat kalong ka snong ka bala syai bat ka basong thu padon kamhi kabale ikani ka kap te ban le da kong ka bibit ka biang lang ya baro